Tadap hiwan na kaying ka ba shet kik ki babang man kasngi. Mat piyok ban ba mi kita kikik man kasngi haying la jong. Hari sendat iwan iwi perlok iong ba sawan siyeng mo ngidon kenika jing kawai singi ka happy birthday. Wan ban yidon banta lem mat ngi. Mat pilalit cak kata kaying pidon banta kata kasingi ka lai roi happy birthday lai ot kik pipa mi ta kik ngan ongi pi perlok. Pim numla ban appreciate da shisha ya ka jing bang ka jong tau kik. Mat pilai ok baham tan man kasngi dia. Mat kalong kum tahi hakawede bat kajing yalang samla. Lada hakapor pa pialang samla. Ladon palat kani kajing ya jan. Kajing ya daimet physical intimacy. Kawan ra ya kajing blat hakasyong man. Wat la pipoi bat ita iju ibriu bat iju iba it ijong pi. Lani wat la pia pinya scam bat ita iju ibriu. Pi casual intimacy kawan ra ya ka high rate of distasteful marriage. Casual sex kawan ra ya ka 97% of less meaningful marriage. Balik kalit jakom ta. Hagani ka video ngan keren kendiat sepangka jingyajan intimacy. Ka intimacy hi hapo relationship kani ka badon kam tam. Hoi kadon kam hadu kata-kata. Ngan ong ipi ki couples, ki partner, ki communicate iwe lemba kani ka intimacy. Kadon kam hadu kata-kata. Ngan sa explain ya kani, wan semua tu bakalai nga. Hakapor pa yalang samla. Lada ya jantan kani ka physical intimacy ka jingere men. Ka kanthai kadon ka jingting majority ki kanthai nga karani kani mo. Majority ki kanthai ki don ya kani ka jingting ba what if unsa i nga. Yo ui yang hati ngalakut artan. What if ngasya pendon kam, usu pendon kam yang usu use nga. Kanon kani kajing ting. Dengan ong ipi kita kajing ting kilong natural. It's natural. What we are dealing here is complex psychological types of emotion. Ngan explain ni kani. Kakantay hi parlok. Haka relationship. Kakit ka investment ka bakam kia. Hoy, kakit ka investment ka bakam kia. Namar kadi ka kantay ka badon hapo ka risk of pregnancy. Kadi ka kantay ka badon haka risk haka ni ka health condition la ni ka kot ka kia ka junga la da ka arman. Kadi ka kantay ka badon hapo ka ni ka risk jong ka jinghir jong ka ni ka bor jumut jong perkat la ni ka psychological baka mental condition la da ka arman. Haka por baka don hapo ka relationship. Ushin rang pan. U feel rejected. Lada usngo ba kani ka samla ka jeng kamlong intimate tan mat majority ngakran haka majority mo ambor ushin rang ulong tahan ngakran haka majority ushin rang hi ulong kumni namar ba umdei ba uta ushin rang usniu lani umdei ba uta ushin rang udon kataka intention ki basniu let's say ki bun ki badon kita intention through and by a biological factor ngan ong ipi ba by default ushin rang hi udon kani ka libido lani kata ka sexual drive ka belong stable constant ka kantay pan kamlong kumta we're not built the same ka kantay pan kadon kani ka sexual drive ka jong ka balong occasion rarely in some case ba ka kantay kadon kani ka stable sexual drive in some minor cases but by majority sense ka kantay hi kalong occasionally it's like a roller coaster. Not like men. So it's natural for a man to be motivated by his sexual drive. Ba undon kum kini ki feelings of the need of intimacy. Kam tam hi hakajing lang samla he ude ushin rang ubadon kani kajing sngo ba he needs more. But that doesn't make him a bad person. It just make him ba he's more inclined to his instincts. Ngong ba ka intimacy kadai ka ba don kam tam nakabanta ka relationship. Kadon kam hadu kata-kata namar ba limba ka intimacy ki partners ki couples ki communicate iwi nga ang rupat ba ka casual intimacy kawan ra ya ka risk factor kadon kani ka risk of premarital pregnancy kadon kani ka risk of distasteful marriage but ka less meaningful marriage kam tam hakabede ba ka casual sex. So kumnongin compliment ni kini ki artli ki point intimacy kadai ka rukom ka ba ki couples ki communicate iwi henry ngan ong ipi ba
ka communication kam day tang si jat but nakata ka daw ka intimacy ru kam day tang si jat kamut ba kata ka jingya jan ka jong phi ka day tang ha ka jingya jan men intimacy is not bound to physical intimacy ka intimacy ka bun jat ka baningkong an ong phi ka day ka intimacy of experience hakapor ba phirung haka relationship hakapor ba phiad one pia don hakanika jingelang samla kabaningkong tam ka day kanika experiential intimacy kabapi share ki experience ke jong phe phialet jinga seng lang phi share experience philet picnic lang phi share experience philet hiking on any other adventure phi share ki experience ke jong phe or any past experience ke jong phe kabapi communicate nga experience kumta phi experience kumta phi share iwe phi share ki experience ki jong phi let's say iwe partner ide ibala pulis bar iwe partner pat imde ri pulis bar di pulis po states so you share your experience with one another phi bil ken kajing tip phi bil ya kata kajing jing yanang iwe karukom jing jan si samla ka ba ar hingan ong ka intellectual intimacy ka ba very crucial haka jingya day relationship ka jong phi kumbang ong ba kishin rang bat kikan thai kim long kum ju men are built different women are built beautifully but different what I mean to say kalong ba kishin rang ki kham long more inclinated ki kham no shaka jing long logic ngamut ba kikan thai kim long logical rela dangi wara ya ka haka comparative spectrums ushin rang o kham no bun shaka nika logic ladangi kira ba kikan thai pat kikan thai ki kham long more emotionally temperament ka jong ki ka kham long more inclinated shaka emotions ka bumod by comparison kikan thai ki kham no kan dian shaka jing long emotions so haganika intellectual intimacy what happens that you share your experience you share your intelligence you share your intellectuals ushin rang uyo banang na ikan tay halor ki immediate consequences kabay day ba kini ki emotional consequences kakan tay kayo ban yo jing nang na ushin rang halor kini ki delay consequences lani ki logical consequences what will be the logical consequences of this or that ka ushin rang uyo what will be an emotional consequences of this or that pia share iwe and it's quite Christian ru ono phi it's quite Christian hakanika jinga share jong kini ki intellectual experience ki jong phi ani ka intellectual intimacy ka jong phi ka Isaiah ka bakhat we ka ong gumne dang ka makala ka khot ka ba ar lani ka balai nga try ka ba ar ka Isaiah ka ong gumne ka lanong ka bakhat we ba uman sem hi uri uman sem jong ka jingnang but uman sem jong ka jing shampang wisdom and knowledge. So it's quite Christian when you share your intellectual intimacy with one another before marriage. Logic kamlong confined tang nakabantay kishin rang dai kikan thay do kilong logical kumang ong ban emotion also it's not confined to women kishin rang ro kidon kami ki emotion but kani kajat intimacy kabangan karan menta kadai pang kataka emotional intimacy kabadon kambat shin rang bat kan thay phi ka e ka baja ha kani kajat intimacy lani kani kajat jingya jan kadai ba phi share phi sam kita ki deep feeling ki jong phi you're being open. This is closer to the heart. This is the part where ngilong ni plate iki ngi sedang ban pen iki flaws ki jongi ngi tieng ba ki brio kin yo ban i kini ya ka banta ka ba syapo ka jongi ki jingmut ki jing perkhat ki jongi so ngilong open about this stuff. How do you feel about family? Ni share kata ka emotions ka jongi. How do you feel about marriage? Ni share kita. How do you feel about being in the presence of God? See, ni share kini ki berkhoi. Kini kilong ki emotional based intimacy. Ni same ki emotions ki jongi ki jing sngau ki jongi. How do you feel about certain things? Ki ideas ki jongi. Ni share. Kumno nga sngau halor kani kapang. Kumno nga sngau kani kapang. Kumno kapulung man siam yang haiti banta. Kumno hakani nga man siam. Ni share and ni sedang ban sngau tho iwe in a manner of compatibility. This is closer to the heart. Kani ka emotional based intimacy. Kan ong ipi kiso jok man siam ru. The first three fruits of the spirit.
love, joy, peace. Ka jing i ka jing kemen joy but ka jing suk peace. These are emotional based fruits. Kide ki emotions and kamdei shapang ka jing i yaladi ka jing kemen haladi but ka jing suk yaladi. Wat la ka don kum ka taru ha ba ka dei ba ka jing kemen but ka jing suk. And dengan ong pi these are extraction. Ki so ki jong pi ki bami shabar. It's extracted out. Kajing iit kajong pi shabar, kajing kemen kajong pi pi ai shabar, kajing suk pi ai shabar, ha kajing edai parakristan. But what I'm trying to say here kadai ba ha kajing edai relationship ha kani ka emotional based intimacy, kajing iit kajing kemen but kajing suk kini it's a mixture of emotion. Hapo ka jing edai kajong pi and you're open to one another. Kani kajat intimacy pat nganong pi kadai ka badon kam tam na borok hot ki intimacy. Na borok ki intimacy ka badon kam tam. Bar nganong pi lada kam don kani ka intimacy wat nam lang samla. Wat nam tur ha kata ka jing lang samla. Bar kata ka dai ka spiritual intimacy. Nani ka jing ya jan jing long man siam. Nganong pi don kam bandon ka ju ka gul ka thong ka ju ka thong ha ka jing dai man siam. Ha ka jing long man siam. Kum no kan long ni nganong ba pinya share ya ki intimacy ki jong pi spiritual intimacy ki jong pi lengba ka plans ki jong pi ka plans ka spiritual plan ka pidon na ka manta ka marriage ka spiritual plan ka pidon na ka manta ka long sam ka ba kansawan future family ka spiritual plan ka pidon na ka manta ban penhe pensan ni ikun ka spiritual plan ka pidon na ka manta ka finance. This is very, very crucial. Don't come and do kata-kata. And please, this is my personal advice. Please do not do mission dating. What le kini ki what numia lang samla hakaba piap herniam. Don't do mission dating. Ino nga sawara balang i nga pelong kesani. Don't do all this. Majority ki feel. Kim ju kam job. And what will happen? Kani ka spiritual intimacy ka job it will collapse. And haba lang samla hari this is my personal advice ba yale banyalang ki bay yes riem ki doctrines ki joki amar ki wara ki ching e shibun pe harin bla ipoi ki wara ki ching e ki ba harukom bamla ban mudur haka par lang samla pe no mi i gini gi ber khoi hari what will happen kalong ba kin khlilut kin sami lut harin bay tho haka bay dei pat ba kani ka physical intimacy nani ka jing e dei met ano pi ba ka khtien ka jong blai ka lakhang. Iwi koren kelenong kabanyo ko kabingkong ko ni let no man touch a woman. Hari hak translation jong ka Bible kasi ka ong ba kan bahai ubru ba om yo tanga. Hari nganong ipi ka correct interpretation kadai naga Bible paring pinyo namar baka kentin Greek ka ba penon kamang ni ya ka kentin touch kadai ka kentin haptomai. Bat kata ka kentin Greek kay dai ba bat ka jing ya kata kati. Pi Kindon pat ki couple kan oi pi. Kindon pat ki couple ki ban ong pichini ba kamlele pi. Haka jingi lang samla hi watla kamdon ka casual sex handai ki don kam hi ki intimacy, physical intimacy. Kadon ka boundaries ka ba ngindro but ngimnum tur palat ya kata. Let's say ngidon kam hi pi ban kissing, hugging, holding hands. Lani leaning on someone's shoulder. Kita don't come hipi ba kila ban ongkom kita. See these type of couples kiba ongkom kita ngan oi pi kadon kajing ma because you are at a risk of a psychological hijacking. Let me explain. Ngamnum le chiki detail jong kini ki neurological synapses kini kita lada phikwa kita ki detail phila ban puli ki kot ki batho da u hormones. Andrei ngan le tang khandiat ki detail ki badai bat ki memory kat kom kajing i ko jonga ka perspective ko jonga haba piwan ha ka relationship but no pile ban build ki memory you're building memory with that person ba phila ban pet kalong compatible na am hadian pat da phila ya tho and there are two type of memories ka balong concern ba mga kawai kadai ka procedural memory but kawai kadai ka episodic memory. Ka episodic memory kadai syapang episodes ki balaja ha ka jingim ko jong pi ka ba pi kan mau but ka procedural memory kadai syapang ki procedure tani kerukom le
kita kini ki memory ki ba ya ini ha ka ba yo ba lamba ka ni ka physical intimacy but kadon ka jingma namar ba kini ki memory ki balong see you're not physically intimate with anyone unless kadang kanu ka emotional bonding with that person ni bancukan thi hi ka jingya dei do lani ka physical intimacy claim dadon kanu ka emotional bond kan ha kamjuk hamja hi reru but namar ba kadon ka emotional bonds kidon kum kini ki neurochemicals hakamet ka jongi kum ka bangitip kum ka dopamine bat kini ka adrenaline what happened hakum kini ki memory ki episodic bat kini ki procedural kalong ba kini ki chemical both chemical ki neurochemicals kini ka dopamine bat ka adrenaline ka release hakujuk kapor nakabanta jong ka jabing ka jongi ka ba karting ka somewhere here kadi kata ka amygdala what happened these type of memory will not go away kiwi ki memory experiential memories kini ki emotional memories even spiritual memories too it might fade away nada pia like ita ibrio but people you touch away physical intimacy is a kind of intimacy ka balong kata ka jingyas no pa jong phi ka long ba kumju ka ha ban like namar ba ka tin ble ka long ba ki ar kin salong ka way and lada pi wengi kita ki ar si Pimla ban wengi ka mensiam henry watla pi wengi ka doru your bond your soul kani ka mensiam ka jopi ka not the spirit but the soul kala bond hadu kata so it's really hard bapin detach nade so kan bahai bapin avoid ikino ki physical intimacy ka bede mat kadi ka kissing hugging holding hands and leaning on your partner or anything try and avoid ikini because you're at a risk of a psychological hijacking kan mau kata tina kata kadau perlok yele ban kierno ya ka physical intimacy yele ban jan sya kani ka shikiway pat ki banta jong ka intimacy experiential emotional intellectual but spiritual intimacy pi haka relationship hi shwa ba phinyelang hakapor ba philang samla hi kadai ka sinjam ka ba philet sya ka shongkha ka shongman ba pin scam ya kata ka shongkha ka shongman anong pi haka relationship jong kini lang samlahi trust commitment communication it's crucial ringan ong you don't get all that from physical intimacy you get all this trust commitment and communication majority hi nagini ki way ki banta jong kani ka intimacy omday na ka physical intimacy tinganget ba kani ka video kalong ka jing mantoy phi phio jing hikai khandiat tilada phila ban share lam ya ka video ka jonga kanlong ka jingirap yang kanlong ka jing kersan yang bat nga karpat ba pin like pin share la da pin pat subscribe shakani ka video bat ublay unkur khu ye phi unkur khu ka relationship ka ba phidon hallelujah